Ki pulut yada kaput Border Security Force BSF kila yo kem Ngut ki Bangladeshi ki Barungtuh se India na kerdop dau ki West Jante Hills District. Habala tokit yakini ki Bangladeshi rayo objektif ba kila wan na kilai teli ki district ka Bangladesh Barungtuh se India. Ki kerteng jong kini ki Bangladeshi Shillong u Farooq Ahmed lai penyus nam kerta u bana Mymensingh District u Mohammed Samim sau pukndai senam kerta na Dhaka District baru Mohammed Sushimia lai pukndai senam kerta na Chandpur District Bangladesh. Yakini lai ngut la IT haki pulit dau ki police station banle yak jing tokit ki badon kam ki bayadei bak jing rungtu ki mender Syari India. Hakwi perkaliang ki BSF kila kurup bon spa teli ki dawai jerho Phynsedyl. Shihajar news pa lai pau Bilor ki bagi nong khayitu ki tumu ban shalan sha Bangladesh. Ya kani ka dawai jerho la pendon kam ban kle bat ki weipat ki dawai ban penkelaya ka showdrok baklan bor. Ya kani ka dawai jerho la IT shiki pulit ban tokit ekitu ki pendon kiti hak jing khayitu sha Bangladesh.